Kublai pi ki perlok ki bi ije ke jonga. Sajisen ngab deng subhai pi syapo jonga ni ka channel jengi lengba jonga ni ka jinghikai ka ba thamai ka ba ngawan ra shi pi menta ka si ko topik ka ba ngin je kren ka long ko topik ka ba kong san tham hagani ka sngi ka bangi imenta ka jing sha le ben jong ki khna jong ki kenthei hagani ki sngi ka bangi imenta kiten English ki ong a child abuse. Wat ladangi im hagani ka juk ka ba thamai ka juk jong ka jing kala ka juk jong ka jing start henry ka ne ka serniu jong ka jing dom kadang yai tap yangi kadang yai tap ya ka jing im jong ki khon ki jongi hagani ka jing hika jong amenta ka sngi ngin ya kren ya ka ne ka menta ka jing sha le ben jong ki khna bonsen ngilap ya ka ne ba ki kenthe khna ki sha bat bor ha ushen rang uta ushen rang ula bandei ubahaya ngasem ula bandei ubahalor jongi kila bandai ki nong hikai jongi kila bandai kita kiba ai kam ai jam yang henry ki khana bapli haka jing bom tip barki kimi ki pa haka jing ting haka jing sngau le ran ki chu snap barki sha lani ki ailat yak ne ka jing jia kan shu sa kut no tangkum to unreported but haka bakut jong ke ne ka jing hikai jong amata ka ski ngan ip ya ka jing hikai ka e ka ba phi dei ban le ladangi kendu kum kini ki jing kendu lene kum kini ki jing jia haka jing im ka jongi Pat kendiat ngin kran sipang jong ki katto kat ne ki an ki ban tek lakam ya ka ne ka benta. Tongen stang. Ngin stang shwa da ka jing kran ya ki katto kat ne ki judge abuse le ne ki judge jing penchitam ki ba ni penchitam ya ki kena. La benta ya ka ne ka child abuse le ne ka jing penchitam ya ki kena haki santali ki benta. Ka benta ka banangkong ka bagi khot ka physical abuse an ong dak temparang ka baar ka emotional abuse ka balai ka sexual abuse ka basau ka neglect abuse kebasan pat ke exploitation abuse ngin ni kraniki way hadin jong iwe ka physical abuse kalong kata ke jing penchitom ka bangi ai yaki khna jing hakamet ka jongki kala bande da ka jing kta khti yaki hakamet ka jongki ka jing sha kanjat ka jing sha asempat ka bangi kta ya ka met ka jongki ya kata ki khot ya ka physical abuse nangta ka ba arpat ka bagi khot ka emotional abuse kane pat kalong kata ka jing penchitam ka bangi ai yaki khna ka jongi haka jimut ka jing perkhar ka jongki kane ka khata bha ya ka jimut ka jing perkhat jongi khna nuksa ka jing penting yaki khna ka threatening ka scaring ka discrimination ka jing pen ye pher hapdeng jongi khna ka jing le shiliang ya ki khna belittle ka jing pen hapo ya ki khna bakta ya ka emotional lane ya ka jing sngo jong ki khna but ultimately ka khata ya ka brain ki jong ki ya ka jimut ka jing perkhar ka jong ki nangta ka abuse ka balai pat ka bangi khot ka sexual abuse kani tang da ka kerteng ru ngila sngo tho ke e ka jimut jong ka sexual abuse henry ngim de ru ban sngo tho bakla habang ong hang ne sexual abuse kamut tang kata ka jing sha bat bor lene ke jing sha le bor jong ki khna henry ka kentup ya kata ka jing pen i ya kita ke film ki bajak lia lene ban involve ya ki khna jongi ha kita ke sexual activities jing pen i ya kita ke dur klem akor ka jing kran ya ki kintin ke balong klem akor ka bakta ya ki sexually kata ru ka kentup hapo jong ne ka sexual abuse jing kata ya kita ki private document jong ki khna jongi kata ru ka kentup hapo jong ka sexual abuse nangta ka abuse ka basau pat ka bangi khot ka neglect abuse kani ru tang da ka kerteng ru ngila ban sngo thu ka e ka jimut jong ne ka kentin neglect ka long ka e ka ba ngile ka let ya ki khna ka jongi ni klem ai ki ya ka no ka jing yada kala bande ha ka kom jong ka jing kran kala bande ha ka kom jong ka jing snang ka jing kentiu ni avoid ya ki khon ka jongi ni neglect ya ki khon jongi na ki ni ki kam im ju snang ngin ju kentiu ya ki khon ka jongi bar ki khon jongi ki he klem ka jing snang klem ka jing kentiu but haka ba khado ki ngop haka jing snu ka bonja jong ka nek berthe kaniru ka kentup hapo jong ka nek neglect abuse nangta ngin poi sha ka benta ka basan ka bagi khot ka exploitation kani khalong kata ka ka bangi pandan kam bakla ya ki khon jongi nak benta jong ka commercial activities ki pandan kam ya ka bormet jong ki khon ki jongi nak benta ka jing mentoi jongi ni bentre ki bat ka nong pat ni shim shalade om nagamanta ka jimun toy ka jongki henry nagamanta ka jimun toy ka jongi ngan ip da ka nuksa shibamanta ukupa dan ka kemi jong ka ying ki dikiat ne ki di ki le ya ki kam ki basnyu bat ki pendon kam ya ki hon ki jongki man longkum kita ki agent ban supply ya ki ne ki tiar ki tar ki basnyu hoj ki hon ki jongki kimtip ha ka jinglului kimtip bar ki ngop ha ka ne ka kam bat ka don ka chance baki hon jongki kin ngop
hakini ki kam ke basnyu ya kene lakot ke exploitation ka jing pendon kam ya ki hon ke jongi nak benta jongi kam ke basnyu ya kene ru ka hap hapo jong ka abuse menta ngin poi syaka benta ka baar jong kene ke jing hika jong menta ka sni bar kata kalongin IP ki katto kat ni ki jingjia ki example ki bejia hapo jong ki imlang saklang jongi akan mau recently ka we ka case kepada jia hapo jong ka jela ka jongi hi ka we ka long kemi ka badiket hayeng asam jong ka bar ka di artat te ke ka bajia ka ni ka long kemi namar ba ka di ka kiet hayeng asam ka ju involve haki sexual activities bar kita clients ka jong ka kata ka beru ka don ya ka khon ka badang ship host nem karta ka por ba ka stang ya ka ni ka kam blok jong ka don shu ya shong shu bat ka shong marwe ka ha ban wat ya kilat kelinti kumno ban pesa ya lade bat ya kata ka khon ka jong ka mar kumne ka ya kita ke sing ki por ka khon ka dap khat saus nem karta te ha ka we na kita ki met ka ba ka kmi ka dang ti kiat bat ka involve ha kita ki sexual activities bat ki clients ka jong ka kala yo thia no imat kala di khambon kata ka met kala da kham dim bat ka di khambon bar kala yo thia uta u clients jong ka ula shim ka bu saya kata ka khon ka jong ka badang khat saus nam karta bat ula bat bor ya kata ka khon ka bapli bat hadin ba kata ka mi kala kendit benru ka lap ya kata ka kam ta ka long kemi kala halla ya uta bru namar ba ule ya kata ka kam ka basnyu persya ya ka khon ka jong ka te uta bru la se ya ka we ka tiar pen mensau bat ulama ham ya ka lada ka perta un penyap ya ki bar armut ina mengam jeliu syu ya kan nega jingi tu kanan pre kan nega kis kanang he hagawe gasni ka poi sya ka banta bakila shimno ya ka jing im jong iwe ya iwe don sakawe pat ka jingjia ka badang shudap jiashen hakaba ka we ka khana ka badang khat saw dan khat sansnem karta kala sya bat bor ha upadu jong kai henry kita ki bahayeng hasem jong kata khana ka ba sya bat bor haka jing sngo le rang kila shu set ya kata ka jingjia tangkum ta henry uta rius ni upat unang ya shim kabu ya kata ka jingle ka jongki bat unang ya bat bor shu ya kata khana kidon pat ki jingjia haka ba ka kenthe khana ka lej ban bla shing jong ki bru ber utraying u abuse ya kata ka khana kibun bha kum kini ki jat cases ki bajia hapo jonggi emlang salang ka jonge henry ki yengki sem jong kita ki bangat hapo jong kata ka apot haga jingting haga jing bom tip ya ka an ya ka kanun ki sakut no tangkum tum klem kanu ka jing complain bar kita ki rius new kinang yai le shu ya kita ki kams new nakapor syakapor dena mar kata ngawan rakhanang ya ka jing hikai shapi mantaka si man ip ya ka jing hikai ka e ka ba phide man le kalong ka aka ka snyau ma bantip ba na pleng baro ki jingjia ki bajia ibang yo i lene ki bang yo snow hapo jonggi kot kubor kilong tangkhat new person henry prapo live person pat kilong unreported kiba ngintip kito ki bang yo i hapo kot kubor kilong tangkhat new person bon na pleng jong kita ki aka kilo ki bajia haka jim jongi ki bajia hapo jonggi imlang salang jongi kilong unreported aba kane kenthe ka ksha trap hakum kane ka cycle ha ka jim ka jangka mar ka jing bom tip ka illiteracy ka poverty ka jing tuk ka poor health ka jing bamdan ka ko ka khia bat bonusin ni lap ya kum kane ka jakis kilong silent omdan batip lara ka jia ha school lara ka jia ha ki jaka ba ha hostel lani ha kinu ki jaka ba bonusin ka pau shabar andre lara ka jia hayeng hasem jongi bonusin ka sakut namar bon na kini ke abuse ki jingjia ki jia ha ki yeng ki sem ki jongi kala bande ka yeng ka sem jong phi ki ba pe ya kani ki jing hika jong am takasi bat namar ka jing sngaw le ran ka jing sngaw le ran ya ka jing ja borom jong ka yeng ka sem ki chu set no ya ka tangkum tu ki chu klet no ya ka tangkum tu henry ka to ka khna ka bala sha ya ka to ka jing sha le ben pat teng ka rung shapo jong ka ta ka mental depression namar kam yo ya ka support lani ya ka jingkar syam naki bahayeng hasam jongka nan ong piko ki perlok ki bi jonga nakaliang jongko sorkar ka penmi ya ki ain bapher bani yada ya ka hok longbru manbru jongki khna ki bangat hapo jong kaneka apot katu kat niki ain ki baki sorkar kala implement nakam ta jong kane kam ka long kata ka child labor act nang ta ka pokso act nang ta ka juvenile justice care and protection of a children kibun kiwe pat ki ek ke baka sorkar ka penmi nakabenta banyada ya kata ka hok longbru manbru jong kene ki khana
mentang in boy sya kata benta ka ka ba ngide ban le lada ka jia hayeng ha samjang lade lada ngi kentu ya kum kini ki jing kentu hayeng ha samjang ka banang kong ngide ban long ki ba jai stay calm and safe ngimde ban long ki ba panik ngimde ban huri hura namar kane ka jing huri hura kan yalam sa sya ka bepat ka jing jia ka ba sngo sikum ka jing huri hura ka jing ya sho ya dar khadu ka jing pen mensau mar ka jing shimno ya ka jing tekum ta ban light na kini ki baro ngide ban long ki ba jai perkhat da ka ba jai ensure ya ka safety jong ki to ki khna ki ba la sha involve lene ki victim ki ba la sha ngat ha ka to ka apot nama kata long ki ba jai ka ba arpat report to the authority if you witness lene la da fikendo ya ki no gijinja kum kini hayenga samjpi lene haki janjing jan samjpi ya tho ya kani kam sha kinong panya shnong lene sha kita ki local authority lene sha ki police lene sha kino ki child welfare agency lene fill up and call ya uni un number 1098 kabade ka number jong ki child line hakaba kin don ki bru jong ko sarkar kin shim ya ka phone jong phi bat kin hikai lene kin gai e phi ka ka ba phi de ban le hakum kane ka situation kabanta ka balai support the victim create a safe environment phimde ban halla kumang ong mane phimde ban halla phide ban long ki ba jai phimde ban halla namar lada fi halla phin pen snow ya ka to ko victim ba ka de ke jimpak la jangka you will make them feel guilty about what had happened henry to long ki ba jai keren da ka ba jai don't be panic what yalang khambu namar kani kan pun klumar ya kata kan thei lene ya kata ki victim henry to keren da ka ba jai make them feel ba ki ba hayeng hasem jangka lene kita ki janjing jan sem jangka lene kita ki perlo jangka kin dan rengkat patka namar hagot ko por bagi ni ki khna ki kendo ya kene ke jai abuse ki long mentally but psychologically disturbed namar kata tukren da ka ba jai khanang ba kinam rung shapo jong ka jingkul mar jimul lene shapo jong ka depression la bande hayeng asam jompi kala bande haki janjing jan sam jompi follow ya kane ka procedure nang ta ka banta ka basaw seek a medical advice wat pat pensum wat pat pengkho ya kinu ka jingjak lia na ka met jong ka to ka victim wood yala miki shaki doktor rengkat ka jing pentip shaki bor jong ka an lene shaki police lene shaki wepat ane ya kinu ki child welfare agency ngan ong pi ki doktor kim pat not ban shim ya kanu ka procedure namar ka de ka police cases kumta ka don kam ya ki bahaya ngasem lene ya ki perlu jong kita ke victim bakin yet ho artat ya ki police rengkat bat ya kita ki medical help ki police would kin submit ya kata ka court ka bagi court ka requisition but hangta ki doktor kin not ban shim ya kita ki legal procedure hato fill up ni empun sin habakum kini jinjia kejia lada fi yalam ya kita ki victim siapa jong ki PHC dan siapa jong ki CHC ki doktor kim note ban shim ya kanu ka action anda ki yo ya ka court na ki police ka bagi court ka medical requisition kumta haka joko por fi deru ban yatho shaki police lada fi leg shaki hospital but in case lada ka case kampat long serious kumta fi de ban yelam shwai ki shaki police station maki kin pen EP ka ka ba phi de ban le nang ta ka banta ka basan what thing ngan ong EP ka ain ka don baniyada ya kita ki lanot baniyada ya kita ki victim barbor kin treat EP da ka jing jai hoj haga jing long brew man brew haga jing kerke ngi pen kerke ya kita ke polis henry ngan ong EP ngimde ban panik what thing don gipor lada fi long ki bakerke lada fi ting fi pas no ya kata jing ting ya kata jing huri hura jampi sya kita ke brew ki bamut ban yarap EP bat makiru kim la baha ban yarap EP kumta long ki ba jai sagawe lada kita kinong le kam snyu ki long kham klain bor EP dan ki le don bor EP ngan ong EP what thing late syahmat jongka ain lada ki pulis kim tre ban yarap EP late syaki bor ki bakham halor namarka ain lashna khanang nagmenta baniyada ya ko hok jongi nangta ka benta ka henru educate ya ki wepat lada fi don ya kinu ke jingtip kadon kam ya phi bapin ai jing hika ya ki we lada fi lab ba hayeng hasam jing phi leni ha im lang sa lang jing phi ke laban bi hajan yeng jan sam jing phi
ayaki ya kata ke jinghikai ka ka baki de ban le namar bonsen ni labba haba ngi kendo ya kata ke jingkin ke jingjia ka jing jingi ladang ngi duna ya ke jing start ladang ngi duna ya ke jing tip ka lutiru ka duna ka lentiru ka duna kumta ka don kam yangi bangin ai jinghikai ya kita kiberu kiba duna ka jing nang ka jing start kumba ka sorkar ka thau shi pon tali ki lat kelenti kumno ban yada hon jungi na kita ki child abuse kumtaro kadai ka kamram jungi ban ya snok tilang bat ko sorkar na kamta ban penduk jai sisendon ya kum kini ki jings new hapo jongi imlang salang ke jongi kamdei tang ka kamram jongi katu kat neki NGOs kamdei ka kamram jongi polis kamdei ka kamram jong ko sorkar hendri kadai ka kamram jongi jong baro ki nong shong snong jong keri ka jai bendru jongi bangin barik tilang bagian ya snok tilang na kamta ban tek lakam ya kum kini ki jings new ke bajia hapo jongi imlang salang ke jongi rengkat bar ka jing kershan jong pi rengkat kita kibiru ki ba shem ya ka jinge kita kibiru ki ba shem ya ka lanot kini yo ya ka hok ke jongi ngas ngopan ai khublei phi namar ba phila join rengkat bat ngan ro bastang jong ne ki jihi ka janga hado kane ka klimat lada fitan kinu ki jingkeli ha ka jingi de bat kane ka abuse fila mangkling hapo jong ka comment section ngan persyaman IP ya ka jing jubab lada filap ba kane ka video jangam ta singka IAA ka jihi ka ya ka jing jumpi waram klip ban share ka shaki way but haga cukup por swanam klip ban subscribe ya kan ke channel jengi namar kum kini ke cacing hikai naga por syakapor ni juwan ra hapo jong ke channel jengi ngin second do pi haga bepat ki video but hadu ke por bye bye stay safe.